Priang subhai phi paro ki parlok ki parjor shakane ka YouTube channel ka chunga ka KS Lindo vlog ti parlok hakane ka video tungin ngap ya kawe na ki post ka bala viral bat ka bala sapyang stat apo ki FB page ka ti ka post ka baong kubne wat ki khore ya ka ka baja ha garo ka baningkong Porba yakhi hill state omdon garo kabaar syaksiat yap ki khasi halangpi kishnong garo ter hadu athya bari shedu kersyai omdon garo ba kersyan ne tangshi ketin kaching skolem bat kabalai yaki temnutor omdon garo kabasaw syak penyap i lorsyai nyuta haki banggali omdon garo kabasan syak penyap ki khasi halapangap lane block 1 block 2 omdon garo kaba indriu ya theu jaga Assam sor Meghalaya state dei ki karo song thap ha jaga khasi ki bakwa ban le sha Assam ki Nepali pat ki kwa ha Meghalaya kane kade ha ki thain langpi kaba nyo wo kjat ya ka ktin khasi banrung ha ka khanit ka phara niyo sneu penban ba ka GNLA garo kira borban penyap ya khasi ha ki thain southwest khasi hill nisngeu penban ba kikni garolan hadu ruyang jong kawes khasi hill kaba kham ma menta sni mi ka HYC hito haka shatri ka COMSO bat kiwe ban kershan ya ka jingki ha garo kinong pet parman kinong snap kibayo i kibashu bena bat kibom tip AA sneu bahasa komen lengba ka jing semphang jongpi u khasi ude tie parlok tangkani kaba ila penkut da kaba iong ukhasi ude tie parlok parjor kumno pisngo ya kane kapus te pila ban komen hagani ka video te kulishibun parlok ya kane kapus lapus da na kinong pus bat bahala ai kerteng ukhasi da kesnam te parlok parjor barok kulishibun ngin saya kendupan bat pi da kiwe bat ki video kulishibun